kyrteng ka jong nga ka dei Synsharlin Nongpsam. Nga shong nga sah hangne hapoh Slieh Ular. Bad nga kam kaba nga trei ka long, man la ka sngi ka dei ka rep ka riang, ka rep syiem, ka rep sah-myngken. Nangta bad nga buh ruh i jingri, i sniang, i syiar, bad kita hi ki kam kiba nga trei man la ka sngi. Haba ïadei bad kata ka kamram kum ka kynthei bad kum ka kmie mo, kumno. Haba ïadei bad kane ka rep ka riang ha kine ki long ha ki por kiba mynta, haba ngi jubab bad ki por kiba mynshuwa, ka la don hi kata ka jingpher bad ka don kata ka jingkylla. Kaba nyngkong hi ka kamram kaba nga kwah ban ong, long nga kwah ban pashat ka long nyngkong eh ka dei kum ka kmie ka long ba ngin pynrung nyngkong eh ïa ka jingïeit haba ïadei ïa ki khun ki kti, haba ïadei bad ka kam rep kam riang. Kata ka dei kaba nyngkong. Namar lada ki khun ki kti ki jong ngi kim don ïa kata ka jingïeit haba ïadei bad ka rep ka riang naduh ba ki dang rit, ynda ki la heh ruh kim don, ki shim sting ïa kata ka rep ka riang. Te haba ki shim sting kumta, ki im noh ha kaei kata ka long ba ki pynleit jingmut noh ïa kaei ba kata ka rep ka riang haba ïadei bad ka juk stad kaba mynta kumba ong ha ki, katkum ki jingbatai jong ki science ki ei kumto mo. Te lada ngi kum ki kmie, bad kum kita ki Khasi kiba la rep naduh ki por mynshuwa, ba ngi ïohi ïa ki kmie ki kpa, ki kpa jong ngi ki mynshuwa kiba rep, ki rep ïa kata ka jingrep kaba itynnad, ka jingrep kaba shisur shidur, kabym donkam ïa kita ki bor jong ki dawai. Ngi naduh ba ngi dang rit, i mei i pa im ju ailad ïa ngi ba ngin shu shong kli kti. Te naduh ba ngi dang rit kumto ngi la nang ban trei, ngi la nang ban ktah kumto, i la ïalam beit ïa ngi sha lum ba ngin trei. Ha ka por kaba ngi lait shuti, ka mut ïalam beit ïa ngi sha lum ba kumno ba ngin trei, ba ngin tip kumno ba ngin thung jingthung, kumno ba ngin ri u symbai, kumno ba ngin nang ban long ban pynneh ban ym ai dawai. Namar ba mynshuwa haba ngi rep, ngi i ba kata ka jingrep jong ngi ka sisoh bha. Te hynrei ka dang mih ki snem kata ka jingrep ka jong ngi, haba ngi hi ngi la long ba ngi la trei te la ki jong ki kti ngi sngewthuh. Ha ka por mynshuwa ngim donkam ban ai dawai, ngi ai beit tang da ka sboh. Tang da ka sboh kaba ngi ïoh na ki jingri kiba ngi ri. Te ngi i ba ki long ba sisoh. Namar ba ngi sngewthuh ba kane ka rep ka riang ba kine ki jingthung jingtep ki dei kawei kaba kyrshan, ka dei kawei kaba ri ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba kiwei kin ym lah ban ri, ban ai kata ka jingim ka jong ngi, ka jingtngen haba ïadei bad ka jingim doh ka jong ngi. Ka dei ka rep ka riang, ka dei ka jhur, kumba ong ki dei ki jingthung. Kiba ïoh te ngi wan noh kein kata ka jingpyrkhat ba lada ngin thung, lada ngin ai da ki dawai, ka paw ba ngi hi ngi riam, ka paw ba ngi hi ngi leit ban bam, ngi leit ban dih ïa ka bih, ka ban riam ïa ka jingkoit jingkhiah ka jong ngi. Te dei lyngba kata kaei kaba nga kwah ban ong kaei ka kamram long ba kaba ngin pynsah lane ba ngin pynneh ïa kaei kata ka por ba u longshuwa manshuwa u la buh, ka long ba ngi dei ban don ïa kata ka thong ba ngim dei ban pyndonkam da kita ki dawai kiba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah ka jong ngi. Ngi hap ban don kein kata ka jingïohi jngai, ngi ïohi kein kata ka jingïapher kaba ïadei ka por mynshuwa bad kaba ïadei bad ka por kaba mynta. Te kaei kaba ngi donkam bha ka long ba ngim dei te ban long ba ngin long, ba ngin ong kumno ba ngin im ha kata ka jingleh suk. Kaei kaba ong ba ngin im ha kata ka jingleh suk ka long ba teng teng ngi leh suk noh ba ngin ri ïa u symbai uba ngi thung hi. Kata ka dei kaba nyngkong. Ngi lehse ngi sngew jaituh ba nga ong ba ngim donkam ban ri ïa uto, ih u mat heh masan, ih ngin pynleit sha ïew, haba ïadei bad u symbai ih ngin thied noh na ïew, namar mynta ruh phi kwah u symbai uba kum uno ngi lah lut ban ïoh. Te lehse bun sien kumta, ba ngi kwah ïa ka jingsuk ngi lah ban leit thied na ïew ïa u symbai u ïoh. Hynrei ngi dei ban ïohi pat, ngi dei ban tip pat, namar ngi sngewthuh ba ngi lah, ngi ïohi ba kata ka jingïapher haba ïadei bad uta u symbai uba ngi thied na ïew, ba ngi nujor bad uta u symbai uba ngi ri hi. Namar u symbai uba ngi ri hi u long natural beit, um don jingkhleh ei ei, um don ei ei. Ngi ri hi beit nangto, nangta uto u symbai uba ngi thied pat u la khleh dawai. Haba u la khleh dawai, hadien haba ngi la thung ruh ngi donkam ïa ka dawai. Haba ngi la thung, haba u la heh u la san ruh ngi donkam ïa kata ka dawai. Kaba la long noh kumta lehse kumba ngan ong ha kata ka jingpyrkhat jong ngi mo, kita ki nongkyndong ba ong ngim tip ïa kata ka, ngim dei ba thung ha kata kaba ngi la wad bniah ïa kata ka jingstad ha ka juk ba mynta. Hynrei ngi thung, ngi kren ha kaei ba dei bad kata ka jinglap jong ngi ïa ka jingstad kaba ka jong i mei i pa kiba ki rep naduh por mynshuwa. Ngi i ba kine ki symbai kiba thied, kiba ngi shu thied ba la khleh dawai ban buh symbai ïa uto um long. Te nangta u khñiang ruh u ïoh bha ban leit ban pynjulor ïa ki. Te lada ngi ïa une u symbai uba ngi thung hi pat, kam da don eh, u khñiang ba u pynjulor um da don eh. Sa kawei ruh ka long ba ngin shim ïa kata ka jingkitkhlieh ba ngi haba ngi thung, ai ba ngin long kita kiba trei shitom ba ngin ri hi ïa la ki jong ki symbai ki rnai. Haba ong ïa la ki jong ki symbai ki rnai, na dong sha dong, namar mynta lada ngi ong ba lada ngin im kata ka jingsuk ba ngin shu kwah beit ïa kita ki symbai kiba ngin shu thied, ïa kita ki symbai tynrai, ïa kita ki jingthung kiba u longshuwa manshuwa kiba i mei i pa ki thung, ka bad ngin ym ïoh shuh. Haba ïadei ba kum kita ki shyriew, ki shyriew ruh kiba bun jait. Haba ïadei ba u kba ruh, kba uba bun jait. Haba ïadei ba kino kino ki jingthung ruh ki dei ki jingthung kiba bun jait. Haba ïadei ba u klong pynong, haba ïadei ba u pathaw, haba ïadei bad uno uno u jingthung u dei ba bun jait. Hynrei lada ngin plie thied na ïew pat ngim ïoh shuh ïa kita. Ngim ïoh shuh ïa kita. Te ka dei kata ka long ba ngin trei shitom. Kaei kaba ngi ka kamram ka jong ngi kum ka kmie lane kum kata ka riew kynthei ka long kumba ngi sumar ha ïing ha sem, ngi sumar. Ka long ba ngi dei ban sumar ruh ïa kita ki jingthung jingtep bad ka long ba ngin pynrung ruh ha ki khun ki kti, ba ngin hikai ruh ïa ki khun ki kti naduh ba ki dang rit, ba kin ïeit ïa ka rep ïa ka riang. Hooid, ka juk mynta ka dei ba ngin phah ïa ki skul ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad. Hynrei ha kajuh ka por ba kin ïoh ïa ka jingnang jingstad, ka jingshemphang, haba ïadei bad ka jingpule puthi ka jong ki, bad kin ïoh ruh ïa ka jingshemphang ba kumno ba kin rep, ba kin im ha kata ka jingim kaban rep ïa kita ki jingbam, kiban long kita ki jingbam kibym don jingktah ïa ka koit ïa ka khiah. Bad ba kin pynneh pynsah ruh ïa kita ki symbai ki rnai. Te lada ki khun ki naduh ba ki dang rit ki la ïoh hi ban ki kmie ki kpa ki la hikai ïa ki ba kin thung ba kin tep, ynda ki la heh ruh ki la tip. Ki la tip kumno ban thung, ha kano ka aïom ba kin thung ïa uno u symbai. Bad kum uno u symbai uba bit ba kin buh ïa u symbai ba un khnang ba kin ïoh ban thung bujli ha u snem u ban bud. Te nga ong ba ngi dei ban don noh mynta kata ka jingkitkhlieh ka long ba ngin pynjyrngam biang ïa ka mei mariang. Ka long ba ngin dei ban don kata ka jingkitkhlieh ïa kata ka mei mariang, ba ngin pynjyrngam biang ïa kata ka mei mariang. Ngim dei ban ong ba ngin don kata ka mynsiem ba ngin shu, ngi dei te ban long ban ong ban pom ïa ki khlaw, ba ngin ïoh ïa ki dieng ba ngin shna ïing, lane ngin ïoh ïa ki dieng ba ngin die. Hynrei ngi dei ban don pat ïa kata ka mynsiem ka jingkitkhlieh ka long ba ngin pynjyrngam biang ïa ka mei mariang, namar ka mei mariang ka ai jingim ïa ngi. Haba ïadei bad kata ruh, ka long ba ngin pynrung khnang ba kan rung ha kita ki samla, ha kita ka jingshemphang jong kine ki khynnah samla ka long ba kin ïeit ïa kaei kaba ki longshuwa manshuwa ki la buh, kaei kaba ki kmie ki kpa ki la hikai, khnang ba kan wanrah ka jingbha haba ïadei bad ka imlang ka sahlang. Te ka dei kata kaba ong ba ngin pynneh pynsah ïa kiei kiei kiba ka mei mariang ka la don. Kumba ong haba ïadei bad kine ki dieng ki siej, kumba nga ong lada ka shnong ka thaw, lada ngi kum kita ki longkmie lane kum kita ki kmie ki kpa kiba la mih shuwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi bnai, lada ngi ïohi, ngi la ïohi kaei ba ki kmie ki kpa ki la wan buh. Te ngi ruh ngi dei ban shim kata ka jingkitkhlieh ba ngin nang pynbha shuh shuh, ba ngin nang don kata ka mynsiem ba ngin wad bniah ïa kaei kaba ki por mynshuwa ki don, kaei ka por ba mynta kam don shuh. Hynrei ngi dei ban shim pat ka jingkitkhlieh ba ngin wanrah biang, ngin wanrah biang hangta, khnang ba ngi lah ban hikai pat ïa ki khun, ngi lah ban pyni ïa ki khun ba khnang ba ki khun ki jong ngi kin dang ïohi ïa kita. Teng teng lada ngi shim kyrteng uta u symbai, uta u don, uta u don, uta u don, la poi da ki phew. Katba ynda ngi la wad pat, lada ngi shim, ngin da la lum na ki ïing, ngin da la lum na kita ki jing, na ki rep kiba ngi rep pat. Ha ka jingshah ban ïoh baroh 10 tylli, ngi ïoh tang saw, ngi ïoh noh tang lai kumta. Te ai ba kita kiei kiei baroh long kin ym jia long. Lane ai ba kita baroh kiei kiei kiba ki la jia kan wan biang. Khnang ba lada ngi pyni ïa ki khun ruh, ki khun ruh kin don kata ka jingsngewskhem ha ki. Kaei kaba ngi kren, ki ïohi la ki jong ki khmat. Te ki ruh kin don ka jingïeit, ka jingïeit ïa kata ka, kaei ba ki ruh kin pynneh pynsah, ki pynneh pynsah ïa kaei kaba u longshuwa manshuwa u la buh. Bad ka long ba khnang ba ka imlang ka sahlang ka jong ngi ruh kan san kan roi ha kata ka jingbha, ha ka jingitynnad jong ka mei mariang, ha ka jingkhuid, ha ka jingsuba, kumba long ha ki por kiba mynshuwa.